Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta kurbok Langrin ba don hapdeng ka jingpang kaba jur. Duwai na ka bynta Bah Alistair Nongdhar bad ka ïing ka sem jong i ba la test positive COVID. Duwai na ka bynta Trensibon Lakmi ba i don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Valentine Kharkongor. Duwai na ka bynta i Noella ba i don hapdeng ka jingpang ka jingshitom shisnem tam. Duwai na ka bynta Dashen Steven Kurbah ba la khie ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Ioannis Nongrum. Duwai na ka bynta Bah Wanbah Nongbah ba la test positive COVID. Duwai na ka bynta Dapila Pynshai Nongspung na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 340. Ka namba 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Dem mane ba u long Blei. Alleluia. Rah sha U Trai la jingainguh. Alleluia. La ki sam to ïakynduh. Alleluia. Uba khraw, uba donbor. Alleluia. U long sim halor baroh. Alleluia. Ïa u Kynrad para dem. Alleluia. U jong ngi, ngi ki jong u. Alleluia. Sur U Trai to sngewbha ong. Alleluia. Sngap ïa nga bad pynman bha. Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Ngin nang aiti ïa baroh ka jingthmu ka jingangnud jong ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Man la ki sngi Saitjaiñ ka long ka sngi ba ngi kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, kmie jong U Blei. Ngi duwai ruh lyngba ka jingïasaid lem jong u Pope Pius ba 10 bakhuid ba u nang ïasaid na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi. Ngi nang duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka jingsuk jingsaiñ, na ka bynta ka jingïatylli ïa baroh ki kam, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta ka jinglaitluid na kane ka khlam COVID-19. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Afghanistan. U Papa bakhuid u la kynduh ïa ngi baroh ban duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka ri Afghanistan. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïasngew kumno U Trai u la kyntiew burom ïa ka Ruth, bad na ka la kha u Obed, u pa jong u Jesse, u pa jong u Dabid. To ngin duwai ba U Trai u nang pynlong ïa ngi ruh kiba sngewrit ba un treikam lyngba jong ngi ban kyntiew burom ïa ngi. Lehse don ki pop kaba khanglad ïa ngi ban ïajan bad U Trai. Katba ngi aiti lut ïa lade ha U Trai da ka jingsngewrit mynsiem, un kyntiew burom ïa ngi ha ka rukom bym ju poi pyrkhat. To ngin nang aiti sha kata ka bor jong U Trai ïa ka jingtlot jong ngi, ïa ka bynta kaba ngi sngew bym biang ha ka jingim jong ngi. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong u. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga pynlam ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sohkti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don por baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka jylla, jong ka ri jong ngi, jong ka ri Afghanistan. Ba U Trai un synshar ïa baroh ki jingeh kaba ki khun jong kata ka ri ki ïakynduh. Naduh ka por ka Taliban ka sdang ban synshar ïa ki. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ko Blei ba isynei, to ai ba ki jingduwai jong ka Maria Theisotti kin ïada ïa ngi na ki jingma jingmynsaw met bad mynsiem, bad kin pyllait ïa ngi na ka pop, khnang ba ngin lah ban ïohmad ïa ka jingkmen bneng bad ka jingsuk jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka kitab Ruth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba 11, bad kaba 4, 13 haduh 17. Ka Naomi ka la don u kur ba riewspah, uba dei na ka jait u Elimelek, u tnga jong ka, ka kyrteng jong u ka Boas. Te ka Ruth, ka nong Moab, ka la ong ha ka Naomi, "Shah se ngan leit sha lyngkha ban tan barli nadien nadien. Uno uno u briew uban shah sngewbha ïa nga." Bad u la ong ha ka, "Khie leit, ko khun jong nga." Kumta ka la mih bad ka la leit bad ka la tam ha lyngkha nadien nadien ki nongot. La jia ba ka la poi sha ka dong kaba don Ka lyngkha u Boas uba dei kur bad ka Elimelek. Hangta u Boas u la ong ha ka Ruth, sngap ngan ong ko khun, wat leit tam ha kawei pat ka lyngkha, ne wat ïehnoh ïa kane, hynrei leit ryngkat bad ki samla nongtrei jong nga. Shu peit ïa ka lyngkha ba don ki nongot bad bud nadien jong ki. Nga la hukum ïa ki samla shynrang ban ym pynsatia ïa phi haba phi sliang khie leit sha ki briew, khie leit sha ki khiew bad to dih na kaba ki tong ki samla shynrang. Te ka la pyndem ïa la ka khmat, ka dang nguh hadien haduh khyndew bad ka la ong ha u, balei keiñ phi sbun katne katne ban kit khia shaphang jong nga, haba nga long tang ka nongwei? Boas u la jubab, kat kaba phi la leh na ka bynta ka kiaw kurim jong phi, naduh ba ïap u kpa u tnga jong phi, bad kumno phi la ïeh noh ïa u kpa bad ka kmie, bad ïa la ka ri kha ban wan sha ki briew ba phim ju ithuh mynno mynno, la lah ithuh ha nga. Kumta u Boas u la shim ïa ka Ruth bad ka la long ka tnga jong u. U la ïashong bad ka, U Trai ruh u la pynpun ïa ka bad ka la kha u khun. Te ki para kynthei ki la ong ha ka Naomi, to kyrkhu ïa U Trai ba um shym la ïehnoh ïa phi khlem kur khlem jait ba jan ha kane ka sngi. To ka kyrteng jong u kan pawnam ha Israel, un sa pyntngen ïa ka jingim jong phi bad un sa bsa sa thiah ïa phi haba phi la tymmen. Namar ka kmie jong u ka long ka bsa kurim jong phi, kaba ïeit ïa phi, ka kham palat ïa phi ban ïa hynñiew ngut ki khun shynrang. Ka Naomi ka la shim ïa u khunlung, ka la kdup ïa u ha la ka shadem bad ka la long ka nongsumar jong u. Ki kynthei para marjan ki la ai kyrteng Obed ïa u, ki la ong, ka Naomi ka la ïoh khun shynrang, une u long u kpa jong u Jesse, u kpa jong u David. Kane ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 128, ka namba jingwai 843. Na ka Salm 128, ka namba jingwai 843. Alleluia. Alleluia. sharai bad to long kiba la kloi, naba phim tip haba U Trai jong phi un wan. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me, ko Trai. Te U Jisu u la kren kumne ha ki paidbah bad ha la ki synran: Ki stad aiñ bad ki Pharisi ki dei ki nongmih bujli jong u Moses. Kumta phi dei ban kohnguh bad ban leh kat kaba ki ong ïa phi ban leh. Hynrei wat pyrtuh ïa ki kam jong ki, namar ki ong bad kim leh. Ki kyndon ki jingkit kiba khiah bad ki teh ha ïingdong jong ki briew, ma ki pat kim pynkhih wat ïa i shympriah ti lajong ban kit lem ïa ki. Ïa kaba ki leh, ki leh tang ban ïohi ki briew. Peit kumno ki pynïar ïa la ki phylactery bad ki pynheh ïa ki rmiang jaiñ jong ki. Ki jied ïa ki jaka kiba bha tam ha ki jingkhawai bad ki jaka khmat ha ki synagog. Ki sngewtynnat ba yn ai khublei ïa ki ha ki jaka ïew bad ba yn khot nonghikai ïa ki. Hynrei ma phi wat kwah ba yn khot nonghikai, naba phi don tang uwei u nonghikai, bad phi baroh koit phi ïalong shipara. Bad wat khot Pa ïano ïano ha ka pyrthei, naba don tang uwei u Pa jong phi uba ha bneng. Lymne wat shah khot nongïalam, naba u nongïalam jong phi u long tang uwei, u Khrist. Uba khraw tam na phi un long u shakri jong phi. Ïa uba pynkhraw ïalade yn pynrit, bad ïa uba pynrit ïalade yn pynkhraw. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me, Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ïa uba pynkhraw ïalade yn pynrit, bad ïa uba pynrit ïalade yn pynkhraw. Kane ka long ka jinghikai kaba kongsan na ka bynta jong nga bad jong phi, ban ngin dup long ki khun jong U Blei. Bad ngi ïohsngew ïa ka jinghikai jong U Jisu bad ïa ka jingpyni ïa ki daw jong ka jinglong jong ki Pharisi bad ki Sadusi. Namar ngi tip, shuwa ïa kane ka bynta jong kane ka Gospel, ki don ki jingkylli na ka liang jong ki Pharisi bad ki Sadusi shaphang ka jinglong jong U Khrist. Bad don bun ki jingkylli ban riam ïa U Jisu. Bad dei na kane ka daw U Jisu u kren kumne ha ki apostol jong u, ïa ki synran jong u. Bad ki Pharisi ki la leh kumno? Bunsien ki long ki briew ba kwah ban ïoh burom. Ki long ki briew kiba kwah ban ïoh burom ha ka ïew ka hat. Ki long ki briew kiba wad burom ha ka synagog. Ki long ki briew kiba wad ïa ka jaka kaba kongsan ha kano kano ka jingïalang jong ki. Bad ki long ruh kiba pynheh ïa ki phylactery, bad ki la kwah ban burom shuh shuh. Namar ki la don ka jaiñpong, bad ki la don ruh ha khlieh jong ki ïa ka phylactery, hynrei ki pynjrong khyndiat ba kin dup ïohi ki briew ba ki briew ki nang kam burom ïa ki. Te mynta don bun ki briew ki kylli jingkylli. Haba U Trai Jisu u la hikai ïa ki apostol, wat nym khot nonghikai ïano ïano, wat nym khot u pa ïano ïano, lait noh u Pa bneng. Balei ngi khot ïa ki father, father? Balei ngi khot ïa ki father jong ngi u pa? Kaba ngi mut, ki ong ngi dei ban khot tang U Blei u Pa. U Jisu u la kren ha ka context aïu ngi dei ban sngewthuh. Bun ki briew ki batai ïa ka ktien U Blei khlem da sngewthuh kaei ka daw U Jisu u la kren kumne. Don bun ki briew ki shu shim ïa ka dkhot nangne nangtai, nangta ki batai style. Ka lah ban ïalap ïa ngi sha ka jingsngewthuh bakla, bad ka lah ban pynpyrkhat kumwei pat ïa ngi. Hynrei ngi dei ban pule bniah. Haba ngi ïohi kano kano ka dkhot ba la batai da U Jisu, ngi dei ban pule ïa ki bynta kaba shuwa. Kaei ka daw U Jisu u la kren kumne? Namar u la sngewngiah ïa ki Pharisi bad ki Sadusi, ki la kwah burom bad kim treh ban sngap ïa U Jisu. Kim treh ban sngap ïa ka jinghikai jong U Jisu. U Jisu u la hikai bun kiei kiei baroh, hynrei katto katne ki wan kylli ïa U Jisu, hato me long U Messaïah? Me don bor aïu ban leh ïa kine baroh? Hynrei ki briew nongkyndong ki la sngewthuh ba U Jisu u long U Khun U Blei. Hynrei ma ki pat kim treh ban pdiang. Te na kata ka daw U Jisu u sdang ban hikai ïa ki, balei phi leh kumne? Namar phim don ka mynsiem ban pynrit ïa lade. Phim don ka mynsiem ban sngap ïa ka ktien. Phi don tang ka mynsiem sarong. Haba don ka mynsiem sarong, kaei kaban sa jia? Jisu u ong, phi pynlong ïa lade nonghikai. Phi pynlong ïa lade rabbi. Bad phi kwah ba ki briew ki pynburom ïa phi. Hynrei phi pat phim don kano kano ka mynsiem ban hikai ïa ki, ban ïalam lynti ïa ki. Na kata ka daw Jisu u ong, phi pynkit ïa ki jingkhia halor ki briew, ïa lade pat phim don kano kano ka mynsiem. Te ka dei na kane ka bynta kaba U Jisu u kren, ngi dei ban sngewthuh balei U Jisu u ong, wat nym khot ïa lade nonghikai. Wat nym khot ïa lade rabbi. Wat nym khot ïa lade u pa. Bad ngi don tang uwei u pa. Ngi don tang uwei u kynrad. Ngi don tang uwei u nonghikai. Te ïa kiei kiei baroh kaba ngi leh kum ki nongbud jong U Khrist, ka long na ka bynta ka burom jong U Trai. Te ngi kum ki lyngdoh, haba ngi hikai, ngi dei ban ai burom ïano? Ïa U Trai U Blei. Ym dei na ka bynta ïa lade. Lada ngi leh kano kano ka kam na ka bynta ka burom shimet, te ngi pynlong ïa lade u pa. Ngi pynlong ïa lade u pa bneng. Te ngin ym ai burom ïa U Blei u pa. Haba ngi leh kano kano ka kam, lada ngi shim bynta, haba ngi shim bynta ha ka Mass bakhuid, don kiba rwai, don kiba ïalam jingduwai, don kiba shim bynta ha bun ki bynta. Hynrei kim lah ban ong ki long kiba kongsan, hynrei ki long kiba shim bynta ïa ka burom jong U Blei, lyngba ka sur jong ngi, lyngba ka jingduwai jong ngi, lyngba ka mynsiem ban shakri ïa U Blei, ngi dang ai burom ïa U Blei. Na kata ka daw ka gospel mynta ka sngi ka pynkut kumno, ïa uta uba wad burom ïa lade yn sa pynrit. Hynrei ïa uta uba pynrit ïa lade yn sa pynkhraw. Kane ka dei ka rukom treh jong U Blei. Kane ka dei ka rukom treh ha ka jingim mynsiem. Lada ngim sngewthuh ïa kane, kaei kaban sa jia? Ngin sa pynkhraw ïa lade. Ngi kwah, ngi wad burom ïa lade. Ngi kwah burom ïa lade. Nangta ka ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Ki Pharisi bad ki Sadusi ki la leh kane. Te katba U Jisu u la peit ïa kata ka jinglong sarong jong ki, U Jisu u ong, wat nym pynlong ïa lade nonghikai. Phi hikai bakla. Phim ai nuksa babha ïa kiwei. Phi pan ïa lade na baroh ka burom. Ba phi pan ïa lade ïa ka bor na ka bynta ïa lade, nangta phi pynrit ïa kiwei. Lada phi pynrit ïa kiwei da kaba pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar, yn sa pynrit ïa phi ha khmat U Blei. Peit mynta ïa ka jingpule ba nyngkong kaba ngi ïohsngew shaphang ka Ruth. Ngi la puson kumno ka la pynrit ïa lade. Ka la aiti lut ïa lade na ka bynta ka burom jong U Blei. Ka la ïehnoh ïa ki kur ki jait jong ka. Ka la ïehnoh ïa ki briew la jong. Bad ka la pdiang pura ïa u Jisu, ban pdiang ïa U Blei ha ka jingim jongno jongno, ki dei ban pynrit shuwa. Lada ngi long ki briew ba la shah synshar da ka jingsarong, ngim lah ban duwai ha khmat U Blei ïa uba ngim ïohi. Hynrei katba ngi don kane ka mynsiem ban pynrit ïa lade, kaei kaban sa jia? Ngi sdang ban wad ïa uba kam don burom, kam don bor ban ïa ngi. Te ngi sdang ban burom, bad ngi sdang ban pynrit, bad ngi sdang ban ong ïa lade, ym dei ma nga, hynrei U Blei u treikam ha nga. Ym dei ka bor jong nga, hynrei ka bor jong U Blei. Bad ngin ai burom man ka por na ka bynta U Blei. Lada don ka jingjop, ngin ai burom. Te ka Ruth ka la kohnguh ïa ka Naomi, ka la kloi ban long shakri, ka la pynrit ïa lade, ka la leit ban kar ïa ka khew na ka lyngkha ban ïada, ban sumar ïa ka Naomi, hynrei U Blei u la ïohi ïa kiei kiei baroh. Ïa kaba ngi leh ha ka jingsngewrit, lehse ki briew kim ïohi, ki briew kim notice ïa ngi, hynrei mano ba peit ïa ngi barabor? Ha ka jingjar jar, U Blei u dang ïohi ïa ki kam barit baria kaba ngi leh na ka bynta jong u. Lehse bunsien ngi trei shitom, katto katwai ym don mano mano ong shi kyntien ruh, phi la leh bha, shabash, kam lei lei. Hynrei U Blei u la buh ïa ka jingkheiñ jingdiah jong ka jingleh bha jong ngi, nangta un sa sikylliang. Ïa ka Ruth, ka la leh bun kiei kiei baroh, ki briew kim shym la ïohi, ki briew kim pat ithuh ïa ka, hynrei U Blei u la ithuh. Bad U Blei u la pynlong ïa ka i mei rat jong u David. U Blei u la pynlong ïa ka i mei rat jong u Syiem David. Kaba mut, U Blei u la pynlong ïa ka ha kajuh ka ïing ka sem jong U Blei. Kaba mut, na kane ka ïing ka sem la mih u Messiah. Kaba mut, haduh katno U Blei u la pynkhraw ïa ka Ruth. Ka Ruth ka la ïoh ïa ka lad ban pdiang ïa u Jisu ha ka ïing ka sem jong ka. Ka Ruth ka la ïoh burom namar ha kata ka lain jong ka ïing ka sem la kha u Jisu. Kane ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kiba kloi ban pynrit ïa lade. Ko hynmen ko para, ngin ym lah ban pynseisoh ei ei da ka jingsarong jong ngi. Hynrei ngi lah ban pynseisoh bun kiei kiei baroh da ka jingsngewrit mynsiem. Dei namar ka jingsarong jong ngi bunsien ngi duh jingaiei ka jingkyrkhu na U Blei. Bad ngi donkam ban ong barabor ha lade hapoh mynsiem, ko Trai, pynlong ïa nga uba sngewrit. Pynlong ïa nga kaba sngewrit, ba ngan dup pdiang ïa me, ba ngan dup shakri ïa me da ka jingsngewrit. Khnang ba katba biang ka por men pynkhraw ïa nga, men kyntiew burom ïa nga. Peit, ka Naomi ka la shim por, ka Ruth ka la ïoh, ka la shim por ban poi sha kata ka burom, hynrei ka la ïaineh. Ka jingïaineh ha ka jingngeit, ka jingshakri, ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi. To ngin puson ïa lade ko hynmen ko para, haduh katno ngi long kiba sngewrit. Haduh katno ngi sngewthuh haba ngim ïoh burom na ki briew. Lada ngi long ki briew ba sngewthuh haba ngim ïoh burom na ki briew, ngim shym la ïaid ïa ka lynti jong U Blei. Ngi la ïaid ïa ka lynti la jong, ngim pynbeit ïa ka jingim jong ngi, khnang ba ngi long ki khun ba kynsai jong U Blei, ban dup ïoh burom, ban dup ïoh jingkyrkhu na U Blei hi. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynsleh ïa ngi da ka jingïeit jong me, ba ngin dup long ki shakri barit jong me, ba ngin dup aiti ïa ki sap ki phong na ka bynta ka jingshakri ïa me, ban pynkhraw ïa me ko Trai, ba ngin kohnguh ïa ka sur jong me, ba ngin pynrit ïa lade. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat kyrdoh, da ka jingim bymjukut. Amen. Ka namba 382. 382. To ïa khmih la ki khmat ko para, ba U Khun jong U Blei u la jan. To pynkhih la dohnud pynton pdiang ïa u sim ka burom ban tang wan. Wan Jisu, Trai, to wan. Kumba me la wan hiar na ïing bneng, to wan hiar biang mynta sha duwan. U la mih na ka jait sim da beit, u long briew na ka kmie basohti. U la wan buh ithon thon ïa ngi, kha ïa u hapoh sempdeng jingri. Wan Jisu, Trai, to wan. Kumba me la wan hiar sha shynghor, to wan hiar biang mynta sha duwan. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong U Khun jong me, U Jisu Khrist, kumjuh ruh ïa u Pope Pius X. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei kti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kamba jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka Theisotti ba la kyrkhu bad u Pius X, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakhuid sha bakhuid ka pyrthei, bad me la phriang ïa ka jingisynei bakyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng, haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, u Syiem donbor U Blei ki bad. Bneng bad pyrthei. Hosana, Hosana sha jrongthaw, ïa U Blei Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang. Ka jingïaroh Hosana, Hosana sha jrongthaw, ïa U Blei Hosana. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam jong kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin aiti ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ ïa ka jingangnud jong ngi, ïa ka jingim jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa baroh ka jingdonkam jong ka doh bad ka mynsiem sha U Trai, ka jingkoit jingkhiah kaba ngi thrang, ïa ka jingkyrkhu kaba ngi thrang. Ai U Trai un nang pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid mynta. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata, ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaba yn map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi duwai kyrpad na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka Holy Redeemer Universal Centre Mawklam, na ka bynta ki co-worker, ki father, ki sister, bad baroh kiba ïasaid na ka bynta kane ka centre, na ka bynta baroh kiba ïarap shibun mynsiem na ka jingïoh jong ki ban kyrshan ïa ka ministry jong ka ktien. Khublei. Ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Pius ba 10 bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngin duwai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi baroh. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta ki father jong ka Jowai Diocese. Naduh sngi nyngkong nga sdang ïa ka retreat na ka bynta jong ki, ba U Trai un treikam lyngba ka Mynsiem Bakhuid ha kane ka retreat. Ba U Trai un kyrkhu kyrhai ïa baroh ki father 17 ngut ki ban shim bynta ha kane ka retreat. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, khamtam eh na ka jingpang jingshitom na ka COVID-19. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka kyrteng, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, hynrei shu ong Ka met bad ka snam jong U Khrist kan riang nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, jar jar ha ka mynsiem jong phi, ïeit ïa U Trai, khot kyrpad ïa U Trai, bad pdiang ïa u ha ka communion mynsiem. Ngam thngan shuh ne kwah jingkit ïa jingim ha nga me la thesei. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi ïeit ïa me. Pyndap bad pynshlei ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi da ka bor ba maïan jong me. Pyllait lut ïa ngi na ka jingsarong jong ka jingim jong ngi. Katba ngi la ïoh pdiang ïa me ko Jisu ha ka communion mynsiem, ngi thrang ïa me ko Jisu ba men pynlong ïa ngi kiba sngewrit. Lyngba ka jingsngewrit pynkhraw ïa ngi kum ki khun jong me. Ai ba ngin don barabor ïa ka jingïohi jong me ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka kren ka khana jong ngi. Pynshlei ïa ngi ko Jisu. Ai ba ngin long ki dak ki shin jong ka jingïeit jong me. Ai ba ngin long ki dak ki shin jong ka jingsngewrit mynsiem. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Ko Trai, nga duwai na ka bynta kine ki khun baroh kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Ki don bun jait ki jingthmu kiba kyrpad ha khmat jong me, kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar ha ki ïing ki sem, kiba duk, kiba kyrduh, kiba sngewsih, kiba ngop ha ka pop, kiba duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem, ka jingïatylli. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ruh ïa ka ri jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ka Khasi Hills, ko Jisu. Ai ba kan don ka jingsuk ka jingsaiñ, ba ngin nang laitluid na baroh ki jait ki jingïaumsnam, baroh ki daw jong ka jingïaphai, ka jingbishni, ka jingbita. Ko Trai, pynjai jai ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingsngewsih, ka jingdom, ka jingbitar, ba kin ïeit ïa ka jingsuk. Ko Jisu, ko Syiem jong ka jingsuk, synshar ïa ngi iwei pa iwei, synshar ïa ka jylla jong ngi, synshar ïa baroh ki khun ki ïing ki sem baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun baroh kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Da baroh ka jingthmu ki la kyrpad ha khmat jong me, nga pynshlei. Lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph bakhuid, lyngba ka jingïasaid lem jong u Pope Pius ba 10, ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Pyngkhuid pynkhiah ïa ngi ko Jisu. Pynkhlaiñ ïa ka jingim mynsiem jong ngi ko Jisu. Pynlong ri U Blei ko Jisu. Pynlong ri khuid ïa ngi ko Jisu. Pynkhraw ïa ngi lyngba ka jingsngewrit mynsiem. Ko Trai, batai ïa ngi iwei pa iwei mynta. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko Trai, pyllait lut ïa ngi na u bymman, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom. Batai ïa baroh kiba don hapdeng ka jingpang kaba jur. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi risa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Eucharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngew ïa U Blei. Ko hynmen ko para, lashai ka Mass kan sa long khyndai shiteng. Bad nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai man pa iwei pa iwei ba shim bynta ha ka Eucharist bad ngi, ha ka jingduwai bad ngi, duwai man ka sngi ka jingmaya Rosary na ka bynta ka jingseisoh jong ka retreat kaba nga la kdew naduh 23 tarik haduh 27 tarik, ka don ka retreat na ka bynta ki lyngdoh sohblei jong ka Jowai Diocese. Nga ba duwai na ka bynta jong nga bad kumjuh ruh ïa baroh 17 ngut ki lyngdoh kiban sa shim bynta ïa kane ka retreat. U Blei un kyrkhu ïa phi. Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingïaid, U Trai u don bad pha, me la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai ïa ngi para jingmut nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, mynta bad ha junom junom. Amen. Ka nambar 251. 251. Skhem ki angel, skhem ki riewkhun, Kmie U Jisu, ko Kmie bakhuid. Sngap jingpyrta, sngap ki jingur, rap theisotti ngi ud ngi ïap, rap theisotti ngi ud ngi ïap. Kmie basngewsih, Kmie ka jingtngen, hap diengphna U Khun ba ïeng. Duwai lem ïa ngi, ai ka jingtngen, rap ïa ngi, ngi ïa kyrpad, rap ïa ngi, ngi ïa kyrpad. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.